Ka jingkylli ki paralok bad ka jingkylli ki paralok ïa nga ka long shaphang kata ka jingshongkha. Ka jingshongkha. Nga kwah ban ong ïa phi ka jingshongkha ka long kumne. Ka jingshongkha ïa kaba U Blei u la buh ryntih, buh beit. Bad U Blei la buh ïa ka kynthei, bad U Blei la buh ïa u shynrang. Ïa u shynrang bad ïa ka kynthei. U Blei buh ïa ngi kata ka jingshongkha. Bad ka jingshongkha hi, haba ngi shongkha, shong kaba katkum ka mon ka jong U Blei. Shong katkum ka jingbuh ryntih ka jong U Blei. Shong katkum ka jingbuh beit ka jong U Blei. Wat pyntam nangta. Haba nga mynta shim ïa ka briew kum ki shynrang. Ha phi shim ïa ka briew, phin pyndem shuwa ha ka jingduwai. Phin pan na U Blei ka jingshai. Phin pan na U Blei. U Blei un pyni ïa phi kata ka jingkrung ka jong phi. Kynmaw ban shim ïa kata ka jingkrung ka jong phi. Beit shim, beit shim, beit thik ïa ka jingkrung ka jong phi. Kynmaw. Lada U Blei u buh phi ka jingkrung, la long kaba lieh, la long kaba ïong, la long kaba duk, la long kaba riewspah, la long kaba rit, la long kaba khraw. Phi hap pdiang ïa kata. Namar la phi shim ïa kata ka jingkrung ka jong phi, kaba ïadei bad ka jingkrung ka jong phi, ka long ka bit sbak, ka don ka jingïeit, ka don ka jingïeit kaba skhem, ka jingïeit kaba ïateh ha ka dohnud, ka jingïeit kaba skhem, ka jingïeit kaba ym ju tharai sniew, ka jingïeit ym don mano mano ba lah ban pynïakhlad ka jingkrung ka jong phi. Shu buh mynta ka long ba phi i ka briew kaba ha briew, ka bym dei ka jingkrung ka jong phi. Hynrei phi shim noh ïa kata. Te kynmaw, kane kan long kum ka Delila, kan die tad dor ïa phi. Kan die tad dor ïa phi. Namar balei? Ym don ka jingïeit kaba shapoh, ka dohnud kaba ïar, kaba skhem. Ym don ka jingïeit. Bym dei ka jingkrung ka jong phi, ym don ka jingïeit. Kata ka bym dei ka jingkrung jong phi, phi shongkha ba kam dei ka mon ka jong U Blei. Kam dei ka jingbuh ryntih ka jong U Blei. Kam dei ka jingbuh beit ka jong U Blei. Phi shim ïa ka jingkrung jong kiwei, ka mut ba phi tuh ïa ka jingkrung jong kiwei. Te wat leh kumta, nga ong ïa phi. Kumba phi kylli jingkylli, nga kwah ban pynshai ïa phi. Shongkha ka dei ka jingbuh beit ka jong U Blei. Shong katkum ka jingbuh beit ka jong U Blei. Shong katkum ka jingbuh ryntih ka jong U Blei. Ha phi mut ban shim ïa ka lok ka jong phi, ha phi mut shim ban shim ïa ka lok, phi mut ban shim kurim noh, shim ïa kata ka jingkrung ka jong phi. Shim ïa kata kaba U Blei la buh ïa phi. Shim ïa kata, hangta don ka jingkyrkhu. Tang ba kane kawei, haba phi shim ïa ka lok ka jong phi, haba ngi shim ïa ka lok ka jong ngi, kynmaw, haba ngi la rai ban shim ba ka dei ka lok ka jong phi, ka lok ka jong ngi, la dei ka met ka jong phi, la dei ka met ka jong ngi. U Paul u hikai ïa ngi ki shynrang ban ïeit ïa ka lok. Lada ngi isih ïa ka lok, ngi isih ïa lade. Lada ngi ïeit ïa ka lok, ka mut ngi ïeit ïa lade. Lada ngi burom ïa ka lok, ka mut ngi burom ïa lade. Namar la long kawei ka doh bad kawei ka snam. Lada wei ka long kawei ka doh, la long kawei ka met. Dei te ka daw ka donkam ka long kata ka jingïeit ban ïa ïeit, ban ïeit ïa ka lok. Kata ka jinghikai u Paul apostol ïa ngi. Bad haba ngi shimti ïa ka lok, haba la dei ka lok ka jong ngi, haba la dei ka lok, phi la shu buh mynta phi la shimti ka lok ka jong phi, la dei ka lok ka jong phi. Kawei nga ong ïa phi, haba phi la rai, phi la kut jingmut ban shimti ba la dei ka lok ka jong phi, kawei kwah ban ong ïa phi, kynmaw bha. Ym don ba lah pynïakhlad ïa ngi. Ba lah pynïakhlad ïa ngi tang kane kawei, tang ka jingïap. Tang ka jingïap ba lah pynïakhlad ïa ngi. Kiba bun ki briew ki phone sha nga, ki kylli ïa nga, ko Bah Jimmy, duwai mynta jong ngi ba ngin ïoh ka lok. Nga kylli ki, phi la dep ïathoh ne em? Ki ong, ngi la dep ïathoh. Ngi la don ki khun ruh sha kiwei. Ngi kwah ban shim noh da kawei ka lok. Ngim ïa sngewthuh jingmut bad kata ka lok ba ngi ïathoh. Nga ong kata, kata kaba la long kaba la lait. La lait na ka ktien ka jong U Blei. Namar shisien phi la rai ha khmat jong U Blei, ha ka pyrthei phi ïa pyllait. Hynrei ha khmat jong U Blei phin ym lah ban pyllait. Ka ktien jong U Blei ka ong, ïa kaei ba phi la rai, phi la kut jingmut, bad ïa kaei phi la kut jingmut ban shimti ba ka lok ka jong phi, phin ym lah ban pynïakhlad da u briew. Tang ka jingïap ka lah ban pynïakhlad ïa phi. Te phin leit sha kiwei pat ki briew, phi la klim, phi la hap ha ka pop klim. Kynmaw kane kawei. Dei te ka daw nga kyntu, nga kyntu jur ïa phi, nga ong ïa phi, kumba phi kylli jingkylli ïa nga. Don ruh ki kong kiba kylli ïa nga, ko Bah, nga la don u lok, hynrei u la phet noh, u ïeh noh ïa nga. Ym don ba sumar ïa nga, ym don ba ri ïa nga, ym ban seh nga wad lok, bad u lok tynrai nga la dep ïathoh. Hynrei bad u lok ba nga la don, u lok ba ïathoh, hynrei um ïa shong, un ïa sah ba nga, nga wad lok bad uwei, mynta ngam don khun, duwai nga ba ngan ïoh khun. Kumta ki ong. Kumta ki ong, ki duwai ba ngin ïoh khun. Ong kata nga ngam sngew nang shuh ban duwai. Ynda ki la don, don kiba la don khun ruh. Don kiba la don khun ruh, ong sa u lok ïa ki. O bah, nga la pynhap ïa ki khun. Nga la bret ïa ki khun. Ka daw ong u lok, lada neh kine ki khun, ngan ym shong bad phi. Peit ka jingtrei donbor jong u Soitan. U Soitan u shukor bha ïa phi. Namar balei? Phi bakla kaba nyngkong ban shimti ïa u lok jong phi, uta u jingkrung ka jong phi. Te nga ong ïa phi kumne kawei. Haba phi shimti ïa u lok jong phi, la dei ka u lok jong phi. Lada phi mynta ka long ba phim sngewthuh jingmut, phi ïa khlad noh, te kynmaw wat shong lok shuh, shong noh marwei, ïeng noh marwei, shakri ïa u Jisu. Lada U Trai la ai khun ïa phi, sharai kine ki khun jong phi, ïalam ïa kine. Dei te ka daw ka long ba phin leit ha kawei pat u briew ka long ba phi la hap ha kata ka pop klim. Te shongkha shong katkum ka mon ka jong U Blei, shongkha shong katkum ka jingbuh ryntih ka jong U Blei. Nga kyntu ïa phi, nga ïawer ïa phi, ïa kaei phi la shim ïa ka lok ka jong phi lane ïa u lok ka jong phi, kynmaw tang ka jingïap ka la pynïakhlad ïa phi. Tang ka jingïap ka la pynïakhlad ïa phi. Lada U Trai u shim noh ïa u shynrang, te phi la long samla. Lada U Trai u shim noh ïa ka kynthei, phi la long samla. Tang ka jingïap hi la pynïakhlad ïa phi. Nga ngeit na pdeng phi, phi ïohsngew ïa kane ka jingpynshai jong nga hapdeng jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Ha kane ka por ngi don arngut bad ine i paralok jong nga. Bad ine i paralok jong nga, ine ruh i kwah ban ai ka ktien jingïasyllok khyndiat hapdeng jong phi ha kane ka por mynta. Ngan aiti ïa i. Nyngkong eh, pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ba u la ri bad u la sumar ïa ngi, bad u la ai ngi ka met kaba koit kaba khiah bad kaba shait kaba khlaiñ. Katno ngi sngewkmen eh ha kaba ïadei bad kane ka khubor kaba u shakri jong U Blei, Bah Jimmy Mynthlu, u la sam bad la ïasyllok hapdeng jong ngi lang. Hooid, nga ruh nga sngew dei eh ïa kane ka jingïasyllok. Namar ka long kaba dei bad ka long kaba shisha, kaba katkum na ka ktien ka jong U Blei. Namar shisien hi ba u briew bad ka briew ki la ïashong lok bad ki la ïathoh, ka ktien ka jong U Blei ka ong ki long kawei ka doh bad kawei ka met. Hooid, shisha shisha, ym don bor shuh ba lah ban pynïakhlad ïa kita arngut. Lait noh sa tang ka jingïap. Dei namar kata ka daw, ka long ka khubor kaba sngewtynnat eh ban pynsngew hapdeng jong phi paralok ba ka jingïakhlad lok kam long katkum ka mon ka jong U Blei. Namar ba shisien hi ba u briew bad ka briew ki la ïateh bad ki la ïasmai ha khmat U Blei, ka mut U Blei u kwah ïa ki ba kin ïashong, ba kin ïasah, ba kin ïaneh haduh ba kut ka jingim ha sla jong kane ka pyrthei. Bad hooid, lada ka don shisha kata ka jingpynïakhlad, kata keiñ kan long ka jingïap. Lada u tnga lane ka tnga ka khlad noh lane u khlad noh, ka mut kata ka jingkhlad noh jong ki na kane ka pyrthei kaba lah ban pynïakhlad noh ïa ki. Te ha kaba dei bad kato ka jingïasyllok jong i Bah Jimmy, ba don ki paralok kiba bun kiba la phone ïa i, kiba la ong ba namar ba ngim don ka jingïasuk bad u lok lane bad ka lok, namar kata ka daw ngi la ïa wad lok noh shawei. Bad mynta ngim ïoh khun shuh nangta ruh, ki phone sha i bad ki kyrpad ban ai ka jingduwai lem. Bad i Bah Jimmy i la jubab da kaba ong ba im sngew nang shuh ban duwai, namar kata ka la lait lypa kam dei katkum ka mon ka jong U Blei. Te hooid, lada ka long ka bym lah shisha ban ïaishah u tnga ne bad ka tnga, lada kim don shisha kata ka jingïasuk, kim don shisha kata ka jingïasngewthuh jingmut, kim ïaishah shisha ban ïashong lang haduh kaba kut. Hooid, lada jia ba ka jingïakhlad lok ka jia hapdeng jong ki, te uta u tnga lane kata ka tnga kim lah shuh ban wad lok shawei katkum ka ktien ka jong U Blei. Lymda jia shuwa na pdeng jong kita arngut, u khlad noh u lok lane ka khlad noh ka lok, hadien kata ki lah ban wad lok. Hynrei lada ki wad lok hapdeng ba ki dang ïa im baroh arngut, wat hadien ba ki la kheiñ ba ki la ïakhlad lok, kata ka long kaba klim ha khmat ka jong U Blei. Bad ka pop kaba klim ka long kaba sniew, kaba pyntngit ïa ka met, kaba pyntngit ïa ka mynsiem ruh. Namar kata paralok ba ïeit, ka long ka jingsneng bad ka jingkyntu na ngi kum ki khun kiba ïeit ki jong U Blei ïa phi lang ban husiar ha kaba ïadei bad kane ka jingshongkha, ka jingshongman. Wat nym ïaleh thurmur, wat nym ïakrup, lane wat nym ïabat, lane wat nym ïapeit than shane shatai. Namar kan long kaba klim. Namar kata ka daw to duh husiar, wat nym wad lok than kulmar. Ïoh lehse kata ka jingkrung kam ïadei bad kam ïahap, kan jia kata ka jingkulmar hapoh ïing hapoh sem, ka jingbym ïasuk, ka jingïapait, ka jingsneng bad ngi kyntu ban long kiba husiar ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Khublei shibun ïa phi baroh. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh ki paralok kiba ju kylli jingkylli na nga, bad nga ngeit na pdeng phi phi la ïoh ka jingpynshai ha kane ka por. U Trai un da kyrkhu ïa phi, un da kyrkhu ïa ngi.